khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Nyngkong nyngshap, ngi kwah ban phah ka jingsngewlem ïa kito ki longïing kiba la duh noh ïa ki baieit jong ki ha ka jingjia kaba sngewsih kaba mynta ka sngi ha Mukroh ha West Jaintia Hills. Kane ka jingjia ka dei ym tang kaba sngewsih, hynrei kaba pynbitar ïa ngi ki nongshong shnong jong kane ka jylla. Namar ka pynpaw ba ka don shisha kata ka jingymlah ban synshar hok, ne kata ka, kumba ki ong ha ka ktien phareng, a total breakdown of governance ha kane ka jylla ka jong ngi. Ki bun bha ki jingkylli kiba mih na kane ka jingjia. Kaba nyngkong eh ka long, kumno kita ki pulit jong ka jylla Assam ki nud bad ki lah ban wan rung sha jylla jong ngi khlem da pyntip sha kine ki pulit jong ka jylla Meghalaya. Lada ka dei ba, ka dei shisha ruh ba ki beh ïa kita kiba tuh be-aiñ ïa ki dieng na ka khlaw, kata ruh ym pat pynshisha. Hynrei kumno ba ki lah ban pynkheiñ ïa kine ki kyndon bad ki aiñ treikam jong ki jylla. Ngi tip ba kine ki bnai ba la dep, u Chief Minister jong ngi u kren shi kren halor kata ka jingpyrshang ban pynbeit pud. Hynrei ngi tip ba naduh ba sdang haduh mynta, kaba nyngkong eh bad kaba kongsan tam kaba u la dei ban leh ka long ban ïakren, ban ïaphylliew jingmut, ban ïapuson nyngkong nyngshap bad kito ki longïing bad ki briew kiba sah ha kine ki thaiñ bad ha kine ki shnong kiba don ha kine ki pud jylla jong ngi bad jong ka Assam. Hynrei ngi ïohi ba kata ka jingïakren pynbeit pud ka long kaei kaei kaba bym shai, ngim da tip bha kaei kaba ïaid hangto ka jingkren, hato ki la shim ne em ki jingmut jong ki briew kiba shong shato. Namar ba kane ka jingpyrshang ban pynbeit pud ruh kam nym ju lah ban wanlam ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ lada ngim pdiang, ngim sngap nyngkong eh ïa ki briew kiba shong ha kito ki shnong kiba don hangta ha khappud. Te bun kiei kiei kiba mih na kane ka jingjia mynta ka sngi. Bad ngi hap ban dawa na ka sorkar jong ngi ba ka hap ban kren shai, pynpaw shai sha ngi ki paidbah halor kine ki jingïapynbeit halor uta u pud u sam pdeng jong ka Assam bad ka jylla ka jong ngi. Bad ruh na bynta kane ka jingjia ngi hap ban don ka independent inquiry. Kaba mut tang ban shu ong ban leh inquiry, tang ban shu pynsngap jar ïa ngi baroh shipor ne ban pynhun. Namar ka la don ka jingduh noh jong ka jingim briew. Mano ban bah khlieh ïa kata ka jingduh noh ïa ka jingim briew? Mano ban peit ïa kata ka longïing kaba la duh noh ïa ka jingim briew? Hato ka jingai 5 lak ka kot dor bad ka jingim briew? Sa kawei ruh kito ki nongleh ïa kane ka kam ki dei ban shah pynsaja. Namar ba lada ym don ka jingbah khlieh ïa kum kine ki jait jingleh, kan shu long kumba ngi kheiñ sting haduh katta katta ïa ka jingim briew. Bad kane ka jingpyrshang ban pynbeit uta u pud kan shu long tang ka tamasha. Ba ha kane ka tamasha, ym dei ki briew kiba lui lui hi kiba shah ba long ki langknia. Te sa kawei ruh nga tharai ngi hap ban kynmaw ba mynta ngim pat da shai kata kaei ba ki ong hana ki dei ki nongtuh dieng ei ei. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba ma ngi kita ki tribal ne kita ki rit paid, ma ngi kita ki indigenous people, naduh hyndai ngi dei ki briew kiba imlang bad ka khlaw kaba tap. Ngi dei ki briew kiba don kata ka jingïadei kaba jan bad ka khlaw kaba tap, kiba pyndonkam ïa ka khlaw kaba tap na bynta kaba man ka sngi. Bad Ym dei ban don mano mano ruh ba khanglad ïa ngi ban pyndonkam ki jingmih ki jingïoh na ki khlaw ki btap. Ha ka ktien phareng ki ong kita ki non-timber forest produce. Bun kiba na ki shnong ki pyndonkam ïa ki khlaw, ym tang ban leit tuh dieng mo. Ym dei tang na bynta uta u dieng. Ki leit lum ki jhur khlaw, ki leit khar ki dieng kiba la hap. Bad kine kiei kiei ki dei ki hok ki jong ngi. Bad ka don ruh da ka aiñ, kata ka Forest Rights Act, kaba ïada ïa kine ki hok ki jong ngi. Te ym dei ban don mano mano ruh ba wan knieh noh ïa kine ki hok bad ba thaw ktien pat da kumne kumtai khnang ban khanglad ïa ngi ban rung sha kine ki khlaw, ban pyndonkam ïa kine ki khlaw kumba ngin ju pyndonkam. Te mynta ka jingdonkam marmar ka long ba ngi hap ban ïoh ïa ka jingshai na baroh ar kine ki sorkar jong ka Assam bad jong ka Meghalaya halor kane ka jingjia. Bad ruh ka sorkar jong ngi ka dei ban long ka sorkar kabym shah ban pynshah shrieh da ka sorkar Assam. Bad kane ka jingshah pynshah shrieh kam dei ban dei ha kaba pyrshang ban pynbeit u pud u sam, ne ha kane ka kynti mynta ban pynpaw shai sha ngi baroh ba jia aïu ha Mukroh bad balei ba hap duh noh kane ka jingim briew.